Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Katkum ki khubor ba la ïoh lum ban pynthikna ïa ka jingpynpoi ïa ki cylinder LPG ba 14.2 kg sha ki ïing, ka Deputy Commissioner Supply jong ka East Khasi Hills District ka la bthah ïa baroh ki hotel lane restaurant lane dhaba lane canteen lane ki nongdie jingdie harud surok bad kiba hap hapoh jong ka East Khasi Hills District ban pyndonkam da ki commercial LPG kiba dei 5 kg ne 19 kg ne 47.5 kg. Ka jingpyndonkam ïa ki cylinder LPG shet ïing ha ki jaka khaïi ka long ka jingpynkheiñ ïa ka kyndon 3C bad 7C jong LPG, Regulation of Supply and Distribution, katkum ka hukum ha u snem 2000. Kumta lada lap yn leh katkum ka kyndon jong ka aiñ pyrshah ïa kine kiba leh bad kiba pynkheiñ ïa kane ka jingpynbna lyngba ka DC office. Bad ruh ba la maham tyngeh ban pyndonkam ïa ki cylinder kiba 14.2 kg ha ki dukan bad ha ki jaka kiba long paidbah.